Hakatayaw balala UPCN ulawan lam sapi ya kubor hakabe day bakajing terwa penkeladur ke sorkar ya ke sorselong jawai batura kabalong kum sibenta kajing rakhi ya kajing dap san posnam kajing yo la kajong gejala bapura hakabala sakhi babon ngot kiriu don sap hakaliang thodur kila yo jing mentoy nakane ke project haba ke sorkar ke penmi ya kum kini ki project kalong kajing mentoy ya kiriu don sap Hendrai haba umdon kum kini kikam nakaliang ke sorkar kum nopat kiridon sap ki im bat kishim kum yakini kakam. UPCN hakani katayaw ula banyak kandian yakani dakajinya kendu bat kawai kakan hun jingkinong thodur hakani kanong ba shalom. Haki kandiat sengi balalet baru nangihi mila sakhi ke jingmi pertai kinong thodur ki batbet hakaleng kanong ba shalom. Haga baki sab jongki kilapau hagi kenro asnong bat hagi wei digi benta jong ka sorcelong. Haba kini kiri udan sab akal yang thodor kimyo yakum kini ki project balpen mi ka sarkar. Haga nokur kompat kile ban penpau perthai ka sab jongki. Haga ni kata yo UPCN ulalait rong haka jaka terikam jogi nong thodor kabadan hamal ki shelong ya kabal ai kerteng ka mixed media art crew ya kabala seng dang haka senam arhajar arpoi haka bagi dikot kidai tang ki rudan sap haka ni benta kible snok tilang bane trailang bad yarap mar keliang ban penpau ka sap jongki leng baki dur kidar ki baharukom ki bagi snok tenat bandro. Nikong do bangai kendoi kini de lingba jong ka school pain mon hi de bangi don kini ka ngiyo kini ki project ban le kini ki stage backdrop te hata ka por te ngadon marwai ken te ngastu wa kum kini large scale te ngadon kam perlok hi ban yarap lang ban ya trilang ni kam te nga khot lang kini ki perlok jonga ong bangin ya trilang te hatu nga ai jing kai lang ki ban kumno ban ya pen kumno ban draw ban ya tan line kumno bangin ya measure ya kata large scale panel tinang to is piski ni ki perlu ngaru ki sedang long interested te itu yang saya sedang menikendo sedang banyak ya cekamat kini ka kam ke banyak stunat Haga ni ka kenhuan ki riu dan sap ki balong dekot ki akhle ajat ben riu Haga babaro naki ki don ka sap thodor ya ki jat dor ki babon jat don na preng jongki ki basngo tanat bandro ya ki lum ki wa ki don ki basngo tanat bandro ya ki dor beriau bat ki wei de ki jat dor amni ting ya mix ki don ki badai ki acek ru ki don ki badai i banina selugeri ru i banina pali ki don ya mix hi ki don ki wei ki badai i Punjabi ru ki don nimya don kata ka race issue ya kan be as an artist ya don be kata ka ju ka interest kata ka ju jinglong kata ka ju mindset te ka kam bani man le nya le be kata ai ki bengi ale knu kam bengi tray dong ya shit ya upload bet te nang tu ki dan ki bro ki ba kum ki art lovers ki ba itnat ye ki kam jungi te na ki tungi orders ki dan na ka liang government ru kum jongi da directorate of tourism jongi ba serial im to ishin pa orders paintings im to ki landscape paintings ban ai shaki kini ki bala ya shong that ki officers ki im to te ki don kiwi ala wasu bako aman ai sa jengkan mau ya ki bal alat itu
ngi penchna portrait se ina mata jongki ru ngiti khamtam ki birthdays ki ni ki occasions imtu bako I gift te ki pha ki portraits in number ki kham songkhya kham shot jingbot ba te kham last ki memories lingba ki ni ki bangi le again kumne kini ki rang don sap akaliang ka thodor man ka singi ki plet jingmot ban penan kame ka sap jongki da ka bedro ki dor ki babon jaj kat kum gejeng pha dro ki riu e ki dor ki badro de ki kiti ha gejeng ka do bagi dekhot jong ka kenhon snow tho shai ban na ki babon ki ro shampang ha kan kaliang kim hon ban chupen pawe ka sap jongki tang ha ka badro ki dor bat pani ka prathai klam gejeng siu Nrei don bon ru iba shim ka sap ka bal ai du trai nong bo nong thau ban penan ka meka kum kalat kamai kumatrei yak iwe de jat kam ni bakila kham sedang roim ta kham sedang kesan ta ya kham tam kan ka line jong ka art feel kila kham sedang kesan nomor ki don ki restaurants ki don ki resorts to ki shit kwa I kham long unique te ki ban long unique te long ki kwa ki paintings murals ki kwa kumta something involved kum recycle art project ki kwa ban buat decoration sa im to ken te nga try nang nish khamat ngai hi ba kala ban play lat plinti kum ka source of employment nang nish khamat te ban compare lang bagi we shabar nomor kum tai ba ong yang sin de through na social media hi kum ki full time artist ki shit update be yala ki work sa jang makir gidi brio ti para brio bleng mi la be kata te song stang ka jing trish tom jing minot jongi kata so being self-sustainable through your artwork it depends solely upon yourself because if you don't work hard, if you don't put time in your craft, obviously you're not going to get better and people are not going to appreciate your art as much as the time and effort you put into it. So yeah, if you have a will, there is a way, and you can always find that way. It may take time, but if you put at it, definitely you will make a livelihood out of art. Kumbang ilayo snow na ginigiriw don sap akaliang kathodor jang kakenhuan Mixed Media Art Crew. Bakum bakalong mantala da pledging mod akan kam kadon kajing kermen hakaliang kalat kamay. Kermen bagade ko kuboru kan longkum kajing ay mensiam iki waypat kiriw don sap. Ban penon kami kasap utray nong bu nong tau om tang sa kapertay. Nray ban pen long ru yaka kum kalat ban yeng halaki jonggi kejat.